Kubor nakaslem jong unong san hima. Kajing leran kala penong iki samla bakin kerdu ika kambela walada kala pendap iki kerdan baper. Henry kani kade ka kubor shiki samla kani ka juk ba menta. Namar uwe urang ba ubatrai kam sorkar ka por mensingi. Henry jan mit pad ulalet shabau kunro lang libun. Kabahap ag surang maulai bypass. Kabayaan na ISBT panpay shamau tawar banet di do thang. Uni orang ba udi belatip kerteng uba banrap lang hanyuta. Utri kam sorkar mensingi henry jan miet ulit di dok thang kum ka dok siar dok snyang hakador shis pa ar potingka sandkhot hakashinar kani ka kam di dok thang kala sedang nadu banai jeli ar hajar ar hulai ka baula pli artat baka restoran henry ka jinge ka bang mau ringkat ki basyong dukan hakani ka jaka nambar bang padon boarding nambar ki haplut sanspa tingka shisngi ban bu generator ba ka jing bom don ki hap ban chuthiet Kapor bagi beri kesungu tanat ban bam dok thang kade na do san baji jan miet hadu handai baji men miet namar ki kali ki juya na maulai bypass habajur ga jing theng kali hasurok maulai shayo do uba ban rap lang laken tui ki samla bakim de bane ran ha bagi trei kanu ka kam namar benta ka jenjar ban ap ki kam sorkar badde na kani ka daw ulahi kairu yiki khun bakin trei di ki kam la jong bad ki dei ban trei shitam Kambat pi ping thu shwe ka kerteng ke jong pi kerteng kumno ka kerteng jong ari ba ban rop lang nhiều ta te pi thu ngi ba hne pi thang do pi thu ngi nadu meno pi sedang ne ka kam thang do kani ka kam ngala sedang na do ka pratrik u jun ar hajar ar pulai macam senam kan mencem senam hai te pi thu ngi kum ki ke do ba pi gido hadu menta tinggi dang idi tang do sniang ba do ser he meno ba shet meno ba oh ki no shet tinggi de ki parlok garo ki don argot i parlok garo bat iwe kena kasi senrang i bat iwe kena kentai badai bahaya ro ujuk por kene khap thang do pas dang yat iyo ndu kono beje pis dang ban kani ka jing thang do te ka yat ba ki janmiet kum tu na do ki kum ni portalang na do san baje tamangi la sedang ban thang pat na do ar baje lar beje mo kene ka jaka ki khot ka jaka yu ne kani ki khot ka mau kon ro lang libon mulai mau kon ro lang libon kene ka mulai bypass mo ki si ong mulai bypass menta kitip mulai bypass kita ni na moyong siduk sya na hoi kani ka surok ti ka kod ang ti hapo ISBT moyong kan poy hang ne po hoi ka poy hadu ang ti halat ban kawi kalat ban lech motor bat kawi kalat ban lech mauro bat patas nehu tapi sa hang ne hi ne pi em kisah tang ki hang ni hapo dukan jonga kisah tang ki dong rap jonga ki tapi ya thu ngi long pi bu ini dukan hang ne layat kim dai benai kalong kum nok ayat ne kibun hadu menta te nga aingo u blai ba ka dukan hadu menta te ka biang ngala ban penbiang ke bayeng ngala ban penbiang ke bainong trei dang men bat kumjo ru ki jingdon kam ke bede ba ka dukan jonga ke hadu menta ka biang ki staff jong ngaru ki yo ba ya kapor ka babiang ya ka tulop nanta ka daw ki so tanat ki kemen beli pijit ya kene jaka beli pijit chawe pan ngala ju persyang chawe jaka hagi senam la le ngala persyang hantai renja hapok se ki ong Hajan police station Renja ti bat
hang tu ngalak bu kumba rubenai tong bangai pet kam dayat kawai kalong bangai yo ka jakar ngayo ka building kalong halor takadau kam dayat kan takadau kadi ke jeng plelat ublehi bangan wan hang ni bangan yo ya kani ka building jo i ba na ba khot i de ngasu keben sibun ban ngasu ai kawai ye ba ilap ai yang akan kedukan mengalak ban kumni kum bangalong aduk kan ka segi kinong bamdo kinong thangdo kidai kiba na ina kiba wan kim bunong bam te keleng kiwan mendai tang na than mulai wat na sedang thamai laj mkhra shalai mer lingka ta skini than mau tawar ki na boy bat ki beri ki bayat nang ni ka lenti nang ni na po mulai bypass bangi tip benta ki juiwan man ban dia bom ni ka ni ka dot bangi thang bangi nang ni kan no pidi si chinar na ha banong sya ngasu sarong banong ba nakido tiba thang te nga ka bidor plat na ka dukan jonga kalong ba sandukhat ngibo lada de hadukan sya te lai pho tangka si dukan lada sandukhat kalong spa san pho ti hadukan jonga pat hang ni bang thang manga pat sandukhat nga ai si spa ar pho like no daki gibam hang ni lada ki packing pat packing charge pho tangka kalong si spa lai pho ki pi kle ang tu kadok ban penbang aduk mta kibun ki ingredients banga ma nimla ban ulun ikta ingredients bangi yu takadau long kadok haduk menta ti kat ki babam ti nga ka feedback la ni ka ba ki ai mo ki keren ki ong yanga ki ong a ka bang ba kadok je ka i ba long ban ye mujor ba ki ei kan kane ka thangdo pi thang da ka duranga ne duranga nalor kata hagado ngi at saki capsicum ti natakada ka khambang bat nalor kata ngi ka umpanyang ro mde bengi liat ki umpanyang ngi liat da ka ki da ka makon kan khambang gai kane ka do pi di hang ne cheese ngi mene pi ong ba kadok ken kilo ne ken benar cheese ngi khenar de la bun la don try lipo so punar cheese ngi kaya te kumta hi một pisat hang hi ne pisat sejawe jaka em ngile hi marinate hi hang ni nandok sedong nomor kuma pi ba ka restaurant jonga ro kadon hang ni keteng yu restaurant ka restaurant jonga ka keteng Davonas restaurant kene ro supli kaniro dang supli hagjo ka sri hi play aka Patrick Ujun R1000 apulai tapi le yu man kasengi pat haba masengi pi osna pondok minit ngamen sri nganong fi ngadi government servant handai kani ka jaka thangdo te nga plan naman tagi khun bapli ki bom don kam don jam te mentai penya i persa jonga ya kani kedukan te ngapat ngacuan jenit kumni ondang la wai tray te ngastenat ba i persa ba ki khun ki don interest ban penya ya kani ka dukan beli pitri stom do kata ba dan kap sarkar kan tres stom yang kata ko ba sultanat ban ngakwa ban ongi fi ba hoi ha habede bat ngasimet ngal abyang pelat ya kam sokar henry la danga perkhat pat naman taki khun naman takalawai jungki kadang don kam yang bangan tre system kat bangadang klan knang ba kalawai jungki khun la sai kan bet kan biang bat kin la kin kam kan jamru kin umdu kai kata ka banga setenan ke ka khubor pat iksamla minta ki ombak kam jam kata ka banga ro pidang tre arsha laisa mo kedai kata nga setenat bafikli kata ka jingkeli kata ka jingkeli ka ngakwa iru ban pasat ban aiman sim ki khun samla kamtam yakini ki parak samla ka ni bri jo nyo trap ba kawai kadai bakinum le ranya ka kam kawai kin smart kawai ru kinwat kilat kelenti bat bakinum num up tan ya ka kam sarkar na marham mentante ka kam sarkar flatip hi
bom bom yo na yo ru tang ki kam ki ba ma kum ki nong nu ka kontrak ma takadaw gi haka ladang ni le pat gini kam lo jong ngi kam lai lut haka liang ka por gi kam lai lut ha nu ko por bang idon kam ni la ban mo le ban wan ti ka e ka bang sultanat ya kini ka kam kolong bangin di ban tresitom ni de ban ya kini ka kam lo jong ni de ban an ong no ni de ban sim khia ga ya ka kam ngan ong ipi ba nga dang step ngala khia dang step run ru baje man ka sgi ngala khia shua bang le tre nga hapo opes ngi ban poi ba prachitang thik kata ka kam jonga prachitang thik te ka por ka jonga nga khin ru baje nang tu nyo baje hadu pra baje ngale chayo ngale siu ngale penbiang naman ta kadukan jonga anda habang la de ban penbiang ngi kadukan jonga nang tu prachitang thik ngapoi ha po jeng tre jonga nga pendap iki kam jonga baro ti janiat pan ngasa wan biangsa seni sedukan ngaswan ti kitar te ngasuan bu tok sipang ngasuan bu sipang dangala poi kum tu ki sipo baji sipo ngasuan bu kitar ni wa ngale tre biangsa ngale tre biang ti nang tu pan ngasami pan hadu janiat Pilakan kerta kan no senam. nga ka kerta jonga ti entah sau pu prai Dah iklan ha. ha Iklan kan buat. nga don kun sanun ti kabang sultanat wan yathu ifi dai bakani ka dukan do nga bu kerteng ki sanmut ki kun Apa? da bonus kabumut dame boves naki shining samuel kita kini kun jonga sanmut na takda kasa ai nga ai kerteng da bonus but nga sultanat ro ba ka kentin da bonus ka don ka google a dictionary ba ka don ko ka jaka ka ba ki khot Davonas nam makla Tengah nak restoran kayat paham ta? hadu menta hot ngadang di bot mai bang beli kan restoran bat hang ni ti hadu menta ti kumang ong benne ha ba sedang ba kinong tre ki tulap timdu Kayat kan? kay kemut gayai ka bayeng ru ka biang nalo kata hang ni ka light don ngan ong fi ka light 4 don ka ru 4 don ti ngai ngoi blai ba ngala ban pendap kata ngala ban penbiang kata de ka mo ka jengker khu jong uhi Kedai. mo Dah kena berjaya pinkang ni kini. man ka si tingi khang khandai beje bai Dah berjaya baik. khandai beje Kamu kalau kata memberi berusaha babam ni kamu. kawai kalong ka ni kawai nomor belai ba ngi khang kata nomor ba kata beje ketika lenti nang te na moyong Oh. kila khamduna ka blok te kila yai wud nang te kan kimwan su nang ni Oh. dei tang ba blok nang the ki sawan nang ni Kamu kerja mentai dah blok siti. dah blok chote la Mentai dalam site kamu kamu. Benda blok sa. dah blok sate sa mulai te Mulai, oh. mulai hoi Kamu kerja mentai api mah. hoi hoi Kira mana bukan blok mas. Allah ngomong ya ngali nasi hoi henry Ada dukan TV. Terus tu nak dia kata kan ni kan mau pas kalau ikan senam mata kan ni kan. nambaklah ni la san senam tampi Terus tentang. sau senam san senam tam Kini kali kini keba yat balik CSA pakai yat ni. nang ni telah abun fi borak gawe ka sorry kan wat shadow sia ani kiba let nang ni ti kiba shadow sia selsyar ru ki ya nang ni kiba bun di kali ni kamtam ni ki tores kiba let sia sangkai sia dauki kiba let sangkai sora kiba let sangkai sia kelang-kelang kan ki ya Ini keren biang kena ke thang dok jong pi. Tapi ki beri haba ki bam ya kena ke dok. Long ki shubam subah tu na ki bam lang bakajan ya nurkom ki ketum kecing. ki ya kata ti ha kat kum kecing pet jong la hang ni ngai i ba ki bam kai hang ni Oh. mo ki setengah bam kai te ni ya gani ka do Ada. dah kila bam sin ki don ki bedang wan tang sisin hang ni mo ki bam ki ong test dah kila dap test tu ka do tang si pang ki panjang gemut Oi, kabang. setengah baki long baki ki yo ya ka test kan ki yo ya ka jengbang jong ki te ya gani ka do
Kidan ba di dok kumba di obat thang dok ne. Hoi Chana jon chana hang te neng iti ate ka te dukan siang te thang hang te haneng ka don te restoran ma hang te ro ithang rồi restoran ni baya mo ya khambun kham singai ni Balik kami kan ban di ba thang dok ne kum no kipran ma pi. Cái jumut chu pi bang. em kan ni mar ngapet nga mo nga yat ka sa place bazaar nga yat ngapet ani kan ni ka yat ba kan ka thang do mo nang ka yat ni tengong angan ngaru ngan persang kan hadukan lejong anda habang la persang nga i ka yat ha kan tien takadaw kan asa persang dengan ni Meski ba kibru kan jubam dok meski. Tamat jadi met ne kum no. Hoi ya kata ti kan dei sya kata meski kan jual tang sula janit ni gila kali bai hai tu ba thang do lam lim pat thang yong hai tu ba thang do hai gila ko bam do Kemut kibru kapsar ba dok ben met. hoi plus tu Betul ya dok. Kadok lo kai wal. hoi Kerman ba kadok jok pi kan pemat kan pen bang ya ka. hoi Dia kubar jok pi song pikut no ene kicingkrang jong abat pi. Syaki pa ba ne shano ro ku pi. Ku ben patpa kadok. koi nga kwa ban pen pau ko long ba ngi ki khasi ngi dei ban shim ni ka kam nga pek PB mo la bon ki kam la shim du dakhar khasi tangwai arngon nga kwa kan kin mi ti khasi Hoi. kin mi khambun su te bakani ka di ka ri jong ni te bagin mi ngin mi bat ngin ai men semi ki wei ru ngin dei kan ban mo prakasi ngi de ban yarap kan kelyang iwe te ide ban kan piu kan ngin dei ban don pat dak taka men sem bangin mo ngin Bisni. ngin bishni ngin kumta ngi kwa ban kan tiu prakasi mo kawai long ladangi ngi shim ni ginu kam de ngi shim bet mangi te dakar dan kam te ban liu la mo mali la mi hiu nong kila shim gini kila le gini mo ngi di tradisional te Tu ya. Kedai. te kata kan ngakwa ba nang ni khmat mo nai ong kai bangim don kam mo hendai ngi dei ka kam ni ka buon balai hang ni po ri jongi hendai dei kawai ngan ong pi dei bang ngim tur sakhamat te Hoi. ngim tur sakhamat ngim shulur ban le Ban le. wi ya kumba su ong no ma buon sin ya ka kam ka bas niu ki kham shulur ban le hendai ya ka kam bo bha kim le Kim le. Kedai. có mấy cái lông ba khăm nghi mo nghi khăm nghi mai men sem de prakasi nghi de ben ai men sem nghi ibu tri ya to ka kham ai men sem ring nghi pat bun sem nghi ai men sem te nghi penduk men sem teman te tak tahu nga kentui ki para samla ki para do prasnam ba phin slur na ni khman ba phin tr yang hala ki jong ki kijan ba phin long kan rat hala ka jong ka kam bat ba phin la ban kershan ya ka long yeng long sem ko jofi bat nang ni khmat nang ni kham ba kani ka jing ya Keren. interview wat fi ka jing ya keren bat fi ba section kan long ka ba siso bangat ngit kham ba nang ni khmat kin mi ki khun samla ki ban yang hala ki jong ki kijat Kum le sibun. kubli sibon ni firu